Ka Labang Nanghyllud Pangam Raliang Area Committee ka la maham ban ujor pyrshah sha ka ïing bishar lada ka jylla Assam bad Meghalaya kim lah ban pynbeit ïa ki jingïakajia khappud. Kane ka committee hynnin ka sngi ka la leit ïakynduh ïa u Myntri Rangbah ka jylla Meghalaya, u Conrad Sangma, ban ïaphylliew jingmut halor ka jingïakynad khappud bad ka jylla Assam. Kane ka committee ka la dep aiti ïa baroh ki sabut ba la pynshong nongrim halor ki jingshisha sha ka sorkar jylla. Ha kane ka jingïalang, u Myntri Rangbah u la ong ba ka sorkar ka la buh ha khmat eh ïa ka mat ban pynbeit ïa kane ka mat kaba la neh slem bha bad ka jylla Assam. Regards to the land of Labang Nongpynlut, these minute detail has been collected by us. And if talks fails, we are ready to go to court. He has given us an assurance that the matter in question is the top priority of the states, and he'll fight tooth and nail to bring back the area, the Labang Nongpynlut Doleiship, to be back in the fold of ka Ri Laiphoi Syiem Khadolai. And this is what he has stated, and we are all eager to see that the return back of our people to our fold.